Haka janmia juga sau tarik unai wing arhaja arpusau kala sapriang kawai ke video ke bala pen i ke jingyania kenhun hapadang ki ar liang mamla haka bala ong bakadai ke jingjia ke bala jia hakshat wei saudong haka than sora ke badan syakmat ke kshat dantlan. Haba pen tikenai kane la yo jingtep bakini ki ar kenhun ki dei nak snong umblai bat ka snong laddu ki bayan nia bat kam trai ke tega jaka jungok kai bapau nam. Laong maginong song snong jong kasnong umblai ki latur sa katega jaka ban lek khangi ki dukan di jingde bala penya da ki nong lait do bat ban persa e ka jing penya jongki ya katega jaka jongok kai. Hakane na kaliang ki pulet ka Sora police station ki la hiar wood sa katega jaka ban te la kam ya katega jingja. Kumban syukdo bahaus nam bala dap ru kala judan teng kum katega jingja barhadian kata ki bor penya jong Sora civil subdivision ki la penjari da ka section 144 CRPC. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya